Halo perlok mentang ngakwa ban batai syapi syapang uni u sentiu wa kerteng u dendrobium ferruginium te ya uni u sentiu dendrobium ferruginium ni syam ha po jongkaneka West Coast Hill District hidon kijaka tang ba kim dai ba kibun palat te kum tang ngakwa ban pen I hapi syapang uni u sentiu ba kumnu ulong kumnu upu ya unai usentiu te kumta perlok ngaku aban pen I hapi hakene kapur ke bameta tang syapang ya kajing long ya kajing im jong unai usentiu ndre kajing tung pade kalong kaju kumbangi jutung haman laki por hak itu ki video ki balak dep te syabang ya chakmat ngaku aban ong ya pi perlok lada pi internet ya kene ka video jonga hens ngobha ban share ban like ban subscribe lem ya kaneka channel jonga knang banganang la ban penmi shu sibun ki video ki banang wan ban batai syapang ki sentiu orchid cloud lane ban patai syapang ki botani plants ki badon hapo jongka West Coast Hill District bat ki badon habaro ka wei ka jela Meghalaya unai usentiu dendrobium ferruginium udon kimet ki baret ki longkum ki budam bat udon kisla ki ba lengkot bat ki barben adu kata bat ngiyo I ba kine ki sentiu jong uniru kilong ki balong snyu tang ba ha kane kapor kini ki sentiu kila telur no namar ba kila deb ban phu te kumta ngasukwa ban pen I hapi tang yakine kimet itit jong une usentiu kenang ba phi pin tiep bat itu ya ka jinglong jingman jong kadkhot met jong une usentiu te ha kane kapor bamenta ngakwa ban pen I hapi tang khandiat yakine ki jing batai jonga syapang jong une usentiu ya kajing tung nak banta bangan tung ya kini ki sentiu kalong kaju ngila ban kle daki katkum kajing theo lai pawa ka snapding bat shi pawa ka khendeu bat nga ngasej ai bat uskop kba khnang ba ladangi kle lang ya kini ki lightly ki sentiu ki ba im haka khendeu ru ki im bat kisentiu ke ba iem uding ro kilong hakaju karukom te kumta langba kane ka video ngakot ngawer ya phi baro ba phinyai page na kwai kapor skwai kapor bat ngaong happy menta ki parlok ki ba page ka video jonga kublai shibun